กุมชิบันตาบันปนเนบันสะยากรุกอมแรบตันไรจงกิบหอยคำตั้มยากิบาษาฮัปโปจงการัดนองลิงโดกะเมาจง cultural club กะลาpersyang ban pen embiang ya kani ka kom rap ha ka bakalas dang da ka barakyat chan pathar kani ka barakyat chan pathar ka de ka kom rap jong ki bhoi ha ka balaya sim ban tapat ba banya rap ya yang haringkat ka ksing kadha karwai phawar ki jingela kai ba bunjat kum kaya do masi kloi ding sinrei kerla mongkhu habakia syang thaj batla penon kamro ya ka kiat uba hawal nong rum ubalong unong yalam ya kani ka barakyat ubaderu unong phawar katba kini kisamla kidang ya trei na kaliang uba hawal uyathu bakani kar kom rap kadai banwan ra ya ka jingya jan para nong rap ka jingya it bat ka jinglong ka wei habatrei hakani ka barakyat chan pathar ki kham dap kloi ka kam ka rap ka riang hari boy kadai ka kam ka baki khen kentang henrei ka kam ka baki kham nyo kor bha kadai ka kam rap ka ba ka phawar haringkat ki ksing kadai ka bapen songsiat ya kinong rap ki badang po ya ka penthor Slam malam ling mencari ki konsum lagi baminta marlatip lagi marbaka ni kalong banado basdang bakut jong ki tumnan ki bamindai ki basa basyong hani ke jaka jong ni apa right non do te kala menling labun ki bamartip lot namar haman la chnong marel ka namar hani apa chnong mojong te nang ke ni ka rukom ba nin hi kaya gitu khna kon gi su pateng la pateng ba khang kam nam du ka de ti restor jung ka ba e hani apo ka khatar nang do jung apo nang do te bun gi bla penrep da ka michin penrep da ka bun benta te hani ba ni kwa ban ne e ka ni kalong ba ka thme ka ba nang do nang kong ka si ba ki tumen barim gi ja ban tem ka sing ban pu si lang ber kenrau ber kenlut berki semla semua berit ber te gitu ki kena ki ba nang selung mentar tip ki paju ki pateng la pateng de ta ka daw ba ngin penne menta hadu menta haman la usnem hade hanum bunai nitung bong be te de ta ka ba ni ke kan ka rep pu sing ja berkat de tang hani hapo penthor bong i ka penthar na de tang penthar te hapor ba ka por manchua ba nga nang tip alum mala ba yalam gini temen barim hapo lum ki ong saba outlang barep halum hakilum ke bejrong bun ke bayar kon khab ha te ya tem na ka sing yar way lang ke ju tang ba halum pat lai wo khiu ya pu lai mung khu pu has si ke ju apa kalong bar khai hang kum ta ha ba ni ya pu lang hi ya pu ke ju tu
pulang te lalai mungku hanya pentor apa thar bom bi te tang si mungku bi ai la thai kum tu la di duma ne la bam chai kum tu te e ka ji la kai khin rao ni sum la ki ba la kai ja do ma si bat e ka wo ka ba ja khlun hin re ka ba ja lun hin re ka ja shi tho kum ni te ki ta ka ba long ba ka ji la kai shi ka ba bun bat ba kala mang ko house pun ba pu tu pom thor ne hanang kha ba pu kum tu ya kerla ubala hang tu long uburu ubala klain ba sai ba klain ubala ban tre ha gelum khana ne wa la ban yalam ne pe ba bar khai ban chi ja ka dur man dai mun thai ba bu na gelum shwa te ka ta ni kwa ba ne ban sa lu ya baro ta ji la kai ba ke tre ni kha ni ko garaj ni thmo ga ni ba rep silang ka ma man te ha ge nong rep hi ba rep ba ku ba khao te la da rep tang so men te kumut ba marla gan kha ba he marla ga thar ga ba he te ba rep lang e kumni ha ga wer kya te kumut ba kham he ga ta ga dang ba la te ka ba khao ga kham ha bat yo yang ta he ga jin bam di ga ka ba ga khao ki e thung te ba ro khai ang kha ro don e ga jin thung so ma ken ba kila do ba bun ki ba yode bi bo he ni tidak atas ka daw ka ba ni hapen ne pensa ban hikaya ka ki kon ki ki ba ki berit ki benang mu minta ki balam martib re kano jin thung tep ta ta ka ba kwa ba iben pan man toy ha ki ba hadin ki bawan te i ki bala la jo ndre itu ki bala ki benang wan minta te martib re ki ben penroi pen ne ka dustur ka ba mendai ka bala bu ni long shwa kunyi pa ju ni ba chwa Roy. Sedang. kwa ban pan slur ya phi ki khon samla ke ba hadin ki bawan khanang ban kam nam mardu lo ka ni ga dostur ki mun dai mun thai bal abu ba her petang ma kwa ya kata phi bar khoi phila ban le kam kan ga kam phila ban thung ban tep phila ban ya ber kiat bara sisnong ka ba khamla ki dang khamla ki phut khamla ka mun toi ka ba khau bat ki so pai ta ter hadu kiluntir sungkin yiru namar yalang kamni tega ta de grup ka ban kwa ban panika ki konsumla ban de ka wei kam sim ba ka wei ka ju he ga hapo ka sisnong kinilang tang kwa kermen skem ba pi but ya kani kan sa ka banganga la yalam jen ba jong asim lang ri ya kai ga thari yum ri jen ba jong asim kong
la wa oi lang lang ri o wa oi la wa oi lang ai ba lang are lang are oi de lang ai ba lang are lang oi de lang ai cha lom cha ngin le yo so pai ngin ke le cha per cha prai ber ka kin ka ba Chapri chaingan le u so pai ngin ke balang are lang oi wa de lang ai lang ôi wa ba oi de lang ai lang re ôi wa oi de lang ai ai balang are lang oi de lang ai lang are lang oi de lang ai ai ba tu ma tu la ko wang ba tu wang tu wang wang ma tu ve wang ba tu ma tu la ko wang ba ke se khăn rau khăn lơ ba ke te so la le rit in ke a te ga pa na de la de yo se im per te do be ba tu la ko wang hai ba tu wang